Ka jingkynnoh jong katto katne ngut ki briew kiba pyrshah ïa ka jingïakhih u Bah Ardent ïa ka sorkar halor ka jingkyntur pud ka MUDA, da kaba ong u Bah Ardent u ïeh shiteng ïa ka jingïakhih MUDA. U Bah Ardent u la ong kita kiba kynnoh khlem nongrim ki dei tang ki jingkynnoh khleh bieit jongno re jongno ki riew shim kabu ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah ban pynsngewdur ïa ki kam ba la trei bad ruh kiba bishni ïa nga, ong u Bah Ardent. U la ong halor kane ka la don ka jingïatai kaba la pynlong da ka Dorbar Shnong Pyllun Laitkor bad ha ka jingïatai nia nga la sei ïa ki jingshisha ban batai ban pyllait ïa ki shnong ha ka jingkyntur pud ka MUDA. La bun kti than ha ka shet ka tiew, ka jingtah ha jaka ban bang la blad, ka sniew noh namar ka jingshun shimet ïa nga namar nga la leh ka kam kaba shisha, la ong u Bah Ardent. Kata ka dei ka jingkren bieit. Nga la dep ban pynshai ïa kane ka mat, ïa kane ka bynta, ngi khlem ïeh ïa kane ka bynta shiteng lynti. Hynrei ki dei ban sngap bha. Phi, mynta balei nga ong ngi khlem pyrshah ïa ka roster system? Ïoh don ba ong ba ngi pyrshah. Nga tharai ki paidbah bad kiba sngap ki dei ban sngap bha ïa kaei ngi kwah ban ïalam, ïa kaei ngi kwah ban ïakhih mynta. Ngi ïakhih mynta ban pynbha, ban review ïa ka reservation policy. Buh sharud ïa kane ka roster system, mynta ngi kwah ban ïakhih shuwa. Namar khlem ka jingpynbha ïa ka reservation policy, lada ngi pyntreikam ïa ka reservation, khamtam ïa ka roster, kan ktah shibun eh. Te donkam shuwa ban pynbeit ïa kane. Ha kaba ïadei bad ka jingkyntur pud, ngi ong ngim shah ïa ka sorkar ba kan kyntur pud, ka MUDA kam dei ban kyntur pud sha ki jaka nongkyndong. Bad ïa kata la dep ban weng, la weng lut kito ki jaka nongkyndong baroh. Te kumno kin ong ba nga ïeh shiteng? Kine ki dei tang ki riew shim kabu kiba kwah ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Bad ka la don ka debate halor kane hapoh Laitkor ba la pynlong da ka Dorbar Pyllun jong ka Laitkor, ka Laitkor Dorbar Pyllun. Bad ha kane ka sngi nga la sei ki jingshisha, nga la batai kumno ba ka jingïakhih ka jong ngi ka la pyllait ïa shibun ki shnong na ka jingkyntur jong ka MUDA. Hynrei don kiba mushlia ïa kine. Ki ka don ka jingbishni ïa ki kam kiba nga trei na bynta u paidbah. Bad kita ki briew kiba bishni ki leh kumno ban pynsngewdur ïa ka jingtrei ka jong ngi. Bad hadien ba ki la batai stad khlem da sngewthuh, ka sniew. Nga tharai ki ong, ka don ka jingong ha ka ktien phareng, "Too many cooks spoil the broth." Kaba mut da la bun kti than ha ka shet ka tiew, ka jingtah jaka ba kan bang ka kthang, jaka ba kan bang ka blad, jaka ba kan bang ka sniew noh. Te don kiba mushlia ïa kane tang namar ba ki shun shimet ïa u Ardent, kim kwah ba u Bah Ardent un ïoh burom. Hynrei ngam shym la ïeh shiteng ïa ka MUDA. Lada don kiba ong ba nga ïeh shiteng, khot shakhmat ngan challenge debate bad ki para marwei ha kano kano ka jaka ba ki kwah.